contextualization. Ka enforcement wing jong ka KHASI Hills Autonomic District Council henne kasngi kala Pynlong ya ga Jingleit Khynra ya ki trading but labor license ha ki thain Laitumkhrah habakren bat kilat pathai khubor hadien ga Jingleit churip u executive member ubadekmi ya ka taxation uba fanten j lakadong uba longru u MDC ka thain ula ong ba kani ka jing churip kam dei tang na ka benta ka thain Laitumkhrah lani malki ula ong shu ba kumba prapho na ka shispa ki nong khayi Laitumkhrah ki dei ki bom dei ki KHASI ki ba penya ya ka kamai ka chi jangki kat kum ka an namar ba ki don ya ka trading license ka patrekam ka bala ai da ka council uba lakadong ula ya thoru ba ka Jingleit churep ya ka labor license kadang ya chat namar ba kalami ka jing uchor ka babun ba ki nong trei ki ba trei kum ki nong bala ki bom dei ki traditional kem don ya ka labor license. Kita sini nyalek Laitumkhrah ini ya jadal badin update cek mabun sin yo ing ujon mabun depan di ya punya di business di dalam trading license kita nabar dewan menlek dan ke professional tax kepada banhat tadi ka dulu hibah siu tadi ka dulu hibah biaya penting legal commission tingkat berkajing yo jumut nak nasional tu basku dan kampan ya cek itu ya berapa persen nak kinong di jingdi panggil kita hi cide giba ya dalam jingdi dua day magun dan cek di bidang license joki di level license joki ya sipun makin cepat bagi professional tax tiap siu ka khun hin yau trap national awake